Yero itry, kipdias ngo bhai pi baro hakaniga porn sa isian pa hakarteng kabatyang tam jong ublay jongi uji su Christ nong penem. Ngis ngongo shisha yo try ba nakapor ko por utry pendunay ngi kaktien ga jong u pesngoy ngi nakapor ko por kaktien ga jong ban long shisha kata ka jihikai ka jing sneng ka jing mentoy nam ta jongi we pi we habang ngap ban ngi puli kaktien ga jong ublay na marshi bon da shisha ngi don ya ka khubor ka ba wan na utry hiling ba kani kaktien ga jong u ngi ai ngo e phiru kum ju baro iwe pi we ki baju don na ka por ya ka ban snap ban yai ne ha ka ktien ka jong oblay ka bawan nang ni na partner leng bagi shakri ki jong utrai ku ble shibun ha ka ni ka por nga pres ngo bagi shakri ki jong utrai pastor bante I pastor maulong I pastor rang I sardon lem kum ju I pastor fair ku ble shibun ka jing don ka jong pisa istien par ha ka ni ka por bangange ya phiru kum ju baro ki bas ngap ban ki ba pet pinyai ne hadu ko bakut jong kaneka jing ekran na kaktien ka jong oblay bakan long shisha ka eke ka ba crown nam ta ka jim ka jong pi ban long ka jing mentoy ka jing karku amen bagi nget ken ha kaneka por ka bangi wanra shapi ka kaktien ka jong oblay bagi la shem ki ba bun bana pedeng jong pi pila pha ya ki jing kli ka ba ya day na ka kaktien ka jong oblay ka ba day nang ni na ka kitab u Amos tikumta ngis ngo ba ha kaneka por ngin leban wat benya shisha lani ban tip ki kita ki khubon ka ba wan shangi iwe pi iwe kat kum ka kitab u Amos lani kita ki jinga thu lupa ki jong u shisha habangi wan pa shakani ka kitab u Amos ki ba buni habangi pulieng ngin shem ba ki dei kita ki jinga thu lupa ki dei ki jing maham ani ki jing batai shapang kita ki ri hangni kumbala ai kini ki pratli ki ri ki bakaran shapang ka Damascus ka Gaza shapang Tyrus shapang Edom shapang Konu Ammon Moab Judah Israel teleng ba kini ki jinya thu lupa lani ki jing maham ni I ha kini ki sngiru hadu mentangi shem kita ki ju ki jingja ki bajia ha pedeng jongi keleng saudong ndai tang hangni ha ka jela ka jongi ha ka ri ha ka perthai hi barok ka wai ni I shisha ka jing hiran ka jing hiran ngin yo I ha kita ki jing le ki bamman ki babun ini I kita ki ki bangi ong kita ki social evils ani kita ki jing penyap ru ki babun ngin syam ngiyo I ru shisha ha kini ki sngi ya kita ki jing bishar bam hok ru ka bangi ong hak tinong we ka injustice lah ki khna ki klung ki rangba ki ba dang puli ki batre kat sebab pai ni I be ye kita bat ka rukum em ka jong ki ru but hangi ha Amos rungi syam wat ha kata ka jing syakriru la ka de ha ka emlang salang ha ka jado langi pet pat kham ta meru kumju ha ka jing em jinglong bensim te klam da penslam ha ka ni ka por tu ngile ban pet shisha ngi don ka khubor ayu la ni ngi don ka jing maham ka ba kumno la ni ngile ban pet ya ka emlang salang ka jongi ka ni ka jilla ka ri ka perthai barak ko we ka ya shanu laju don lupa ne kumta ne ngi dang ya sha kata ka jing thu lupa ngai ti ha ka ni ka por shapi pastor ba klam da bu kan ku jing kli ngi ya shaning kong e uni u nai thu lupa u Amos Yero itry mo if pastor borok we don lang ha ka ni ka jaka kumjuru ye kongrus bat kumju ye phigi nong pet ai khobleiru ye ki nong kli jing kli hoi moi kongrus bapet ye ki comments te ngi dingim de tip ha handai om ba ngi hab bani kren shapang kani ka kitab Amos uni Amos ude shakri jong oblay hoi umdei u major prophet lane ba ong prophet mo kedon ha ka bible kedon ka jing phia ha ka tin nong we ba ong major but minor ha jisha kamdei ha ka jing petsle handai ka de ha ki jing tho jongki bo Amos ka jing thok ka jong u ka tham lengkot ka dan tang khandai teli ka lenong but ni Amos ha ka lenong ka bahinyo la dangi puli ngin tip ba bo Amos chisisha umdei ubawan na ka ta longyeng badai ginong itu lupa uwan na ka longyeng ka badai unong rep unong ri jingri ubapet ikideng kum ta terter ka batai hanre ka don pat ka ni ka jing sngo khia ka bawan hapo jong u da mensim jong blai ya ka ba unlet bani tho lupa but udeiru ubasa kaba changai kum ba shipo mile ki ong hak tin nong way na po Jerusalem kata ka ying ke jong o but udeiru uba ublay haba warra kani ka jingkren ho u ya ka ba unkren umdei ban kren pat ya kata ka ri ka jong o pinda pulih ka lenong ka benengkong labatai ba udei na kani ka na ka south
ngala banang southern part jong ke Israel hak to ko por ha bala phia ki ong northern but southern ka bamut la phia ya ka Israel hak ar benta kata ke dei bang ni ong be ke Israel hei bagi don shipau jat but kata ka ba ong ke Judah don ki artli ki jat ken but wana ke ni kata ka jat kana ban ong ye phi nang ni na po Judah but hang ni ha po Judah ka hagalnong ka banang kong pinlap ba ude usaya ubasanchar hari blay pat ong ya menlek ban ya thulu papat sya ka thega banta jong ke Israel umdai ya ka ri Judah hari menlek sya ka ri Israel ban ya thulu pa bat la pharo ya hakane ka jaka ba ong ka Bethel banang ta ya thu ya ka ta ya ka ka ba ublay udan ban kran bat kaneni ka por ba ke Israel kala kiu sya la ka re hak yok ka kot ka penyar ya ka tu put usam jong kan nadong sedong kala kiu ba Henry kala klet no ya ublay ubem benamar ba kala don ke jingkio ka benengkong kila klet no ya tau ublay ubem kila esdang ban mani blay tau babon kan mau hak ne ka por long si em do Jeroboam ubaar umdei tu benengkong ubasengi ya ke Israel udei do ubaar bar ka kiu na dong sedong Henry ka jing mani blay tau ka klan bat ka phang pedeng jong ka jing mani blay tau ka dei ha po Bethel bat ka Bethel ka dei jisha ka jingmut jong ka dei mo bandai ka ying ka jong blay Henry menta kala deno ka ying jong ki mani blay tau badu ong khele bat ye thu lupa bat ka don ka jing ha ka to ko pot ngathrai ha bangin dang ye kan ngin si yo ro bandang su thu chapang kita ki jing kum ba phila batai por ba sedang la lam perang ki kita ki jing ngin si yo pat bania keren ka ka ba jia hangta ha po Israel bat ka pat ka thau pat bat ngi hagani ka spas nem ka ba arpo weken Kebelah bon pastor kembang ilaya pulih kembang fit kan mau ba la pai u ban le ban ya thu lupa mo ba u amazaya hang tu hakalenong ka bahnyo ngisem ba umsha yo amas banwan ban ya thu lupa ong khile chawai wan ya thu lupa hang ni te haman lagi bentang ngisem be ka dan be ba ong ba kila rengkang okey rengkang be Bal kidon kita ki jingle be ngan pulih nang ni dan ba kli kini ki jingkeli kat kum lenong ka ba sau pat hang ni ka ba ong tus ngau ya kani ka khtien piki masi ka bashan ki bashong ha ulum Samaria ki bale ben ya ubaduk ki baknyot ya ubakerdu kawai ka jingkeli dan barakli ki ong kim ngau thu ba bale khau bale ba ong piki masi ka bashan bat ka ba ar pa hang tu ikli ba kini ki brio hadu mentaru i shisha ki don kita ki bale ben ki baknyot kita ki jing maham na ka banta jong ki la ne ka jing ya thu lupa kum kita ki brio kindet ngan sulek sabai ki pastor mo hak kai ka badon po Israel ha to ko por ki Israel ki phai biang fi uniu Jeroboam ubaseng Israel ubo yang ki dur blai baki kini ki Israel bakini malik manishu ha po Jerusalem kai kita ki dur blai ki dur masih fi dai namar kata lakran ba fi om fi chapang masih namar ki Israel manta kilang fi kani ki baki Israel ke yesno ha ka por kimi nagari Egypt ha ka ri klau ha po hajan lum Sinai ki poi mani khun masih hang ni le manta ki dalam bu sundan da ki kita ki dur masih belasna da kaksiar bat ki mani ken ya kata dede namar kata kami kata Gani kalong figurative language ma kalong jam metafor ru la man ong gade kum ka parsi ya ka bau blay Ukraine ya ki kun Israel mar kini ki mani shait ki masih pi ulu ba mani masih am ulong ko masih ta gade kita tara ka jinglong ga jongki ki la long kum ta kum ki masih umtep u ya brio lentiru durbat urat bat kan la kwa ai ben dur bai u le be kum to ta kini ki brio ru ki dan ni kata ka jat jinglong ma ki le ben ki beduk ki knyot ki bokardu ki bala ong ha ki try jongki wan lam bat to ngin yadi kamut kim nyaure wat ya u try jongki de try jongki u blai de ki dan mi ta ka reng ta da ben pe tin jublai bun sin kong pen yang ya ka reng ge jong fi na ban dur persya ban ya le persya bat u blai tadai da ka ne ge jinglong juki ka long ha ka ta ka dor bakim khanchu yo breu ne u blai kila mani masih ba ka jinglong juki ka long kum kita ki masih jong ki bashan ki masih mo ki ba runar ki masih ki bam judan jingkhen ki bam don junyo ki ba lom kum ki marat ka jinglong jong ki but kani ke dur masih ada pi phai pat sa history ha Egypt dekat ma ba blai u penjat no ya kita ki jingri
ha Egypt kita ken koridor do de Mesir namar kita don ke kerteng blay syapang Mesir baki ai om tang kata baki ong be ke Mesir ka de kata ka goddess kata ka blay ka bawan ra ya ka jing da bat ka jong ka jing it ban ai jing em bat kani ka bot baki Israel nganong yefi aga por jong Aaron bu US nai kata ong kawang ka ser ka ding kami nang ta hadu hang ni manta kapoi namar ki ken be ka dur mesti namar kum ka ba ai ke jing em protection hanre ki yele pat ya kita ki ngom ong pastor hanre tip pat salindat ka mesti kam itu noro Kublai pun pastor don ba kali pa kani ka jing kalipan kabadai na kani ka kitab Amos na kalnong ka ba sau hi ngan pule kani ka dekat ka ba khandai ngangat idei I don hakakam rep nga thalai yong ba ngala sho epi daka jingyap tram bat ka ba bam knyang ya ka jingkan rei ki kper jongpi bat ki briso wan jongpi bat ki ding dumbur jongpi bat ki ding olip jongpi uput ula bam du bat I pendan kam hani ka kentien lani kani boong uput ula bam du namar man hakani iong ruba hakini kiskingi ki jing rep barok ma ki jing thong ki jing rep barok ki shusha bam dolon I kli ong kane how to ka ho yakini kisngi bakani ka diga jing maham lani ka jing thu lupai ke ai Ka Bible ka on the way. Van lam je gewoon niks spel. Blij sneng nong bamdo. Ta bun sien je ka wo blij aero je ka tar ngi bamdo. Ngim ju bo nang kong yu blij ha ka be dai bat ka ta ka jinglong blij ke jang u bun sien ngi kam bo na ka spa ta dam ngi kam it je ka spa ban yu blij. Ta dai ta jaka bangin ai je ka ta ka spa shau blij. Re bun sien ngi benut ban le je ka ta ngi pej le mo haga ba yadai bat ki kristan mo amde ba shu ong e kata lada compare te ki brio jong ka perthai ki brio lada ong kristan da ngana mene ngana yakren e kata ong haga por bu one we shakri jong blay de ni spo shlong u bot fits we ni kinong roai na kan mau do dus nem khanai spa khanai punyo one the jiao ki sim ticket te tang shi spa dangka bupli lawan don nang thi mta ka don sok ba kini ris fan igmta namta ka jiskri bon ki brio ki ot tapi spa dang karu ana boleh penlong kamai le penlong business ya kam boleh pi de hang ta bu boleh em uisi te namar ki brio ka perthai em lada ka dei po jar po lai po jar pi dang ka tiket world cup mang ne dikilak mano bo complain dan bo complain hatu kham krau mesti se ban yu boleh kia kani ru mo banyo kia kani ru banyo banyo Hatu kam krau Ronaldo ban yu play. Ti kini siu de pisa ka bahe. Ba kibriu jo perthai ki menot. Tadao em kibriu jo perthai khamrus pa ban ye kita ki ba kamil de bagi di kibriu ki jong play. Maro play ha ka ba dei bat ka ni ka bentam. Na pej em kum ki kristan ni ngi em ngi dang sa dien pelat. Ban ong kam pisal i ngi thnum mi de. Oh bale am ta bale am na. Tading ta hang ni ngi ba ublay usho da ka jingyap tram. Bada ka knyang ngadang don ka por khap man chua kan wi snong bang le di seng tu ki ai spa dang ka de bana pla jing ai go am ki sim khutia de khnai pusan dang ka mo ki ai san dang ka chu blai ki don ni spa dang ka ngadang ong taong kan ni ki snong ju fi kan sayap tram bat babun kita ki jing thong ki yap tram syam ta kira kita blai tamar ba kan ni ka pisa ki yo de blai wa ai ki lang ba ki jing grab ki jong ki lang ba ki jing thong ki jong ki lang bagi jing trai ke jongki hendra ha ka ba dai baru belai am khap nop si sien ba khap nop pi ka bakan jado ka ban be bakan jado tadau kani ka khnyang ni ka bam ni bakan jado ada kani ka bangi i be ka khamat ta belai namar ba da kata ka bakan jado ngim le ta kata ka bakan jado ka dei kita bangi arang pisa ka bangi i ka yok ta dei ta kini ki jur ngi yok ta kini ki jing bam ngi yok ta kini ki priu kila khambu yu blai shadien ban ya ka bu yu blai khamat tadai tau blai udah show iki daga jingyap tram bat daga babam kenyang bat daga jingkan rei ka kper jong pi ka pop ka dei ka tai mdei hado bandal le pop em ba salong pop ta dei ka wei shwa lang bagi jing ai em ngi i hang ni yu ki briu ki klat ban a ka kam jong blai ka badai ka jong blai daga utra jisu ong ka badai kaisar ai shu kaisar ka badai shu blai ai shu blai rengi pat em ka badai shu kaisar ngim ai ka badai shu blai ne kren sagadi ka tam
kani kawan ra ka jing tim bagane kawan ra ya kata ka jing le persya yu blai namar bu breu la kham it ya spa ban ya ga ba it tra wa ga spa kam dai ga sneu ka dai ga jikar khu ga jong blai I pule mana I wait Timothy in real cut spogong baga jing it ya spa the love of money is the root of all evil utulong jong jing sneu baro mut ka diga pop ta kata tadai tang I eng ne ba blai ule ya kata namar ki Israel ki laklet ban bu I blai nin ko ki klet ban ais ka kam jo ki klet na man tail di ki bamlut rei na kam ta jong tra ki pinter khong ni blai badai ta blai pinter khong ki ru da ka jing yap klam bala ne ka jing yap tram bada ki khnyang kum ta ter Kemudian kani pastor kemudian kajing kani kadika ke result kan pastor jong kajing le persa jong ki yuble. Namar ba fila akan mentau pastor nak mata kolong ba. Kepenserin baik ya kata kajing kestan jong mentau kan. Mana pendidikan dia kata pi ong ba itu kena sepang tu kalau kentang lo pastor. Ba kasih dah kata kajing jong ki. Long itu kena kan ba korang kajing jah ni lau kentang. Bat namar ba ki nget bat bakila. Bakila tang dah katu kaklau em kimjile iru em. But habakila tang hata ka keteng jongki blay jongki yam kemudian lay em ka jab ka yusnio but kisep tiang kata-kata te but nama bolong kum taam kemud kadang ka kisep tiang te ki hakan ono kaliang rote kamong tentang khalar simulakan ki bambet bamlek kum taam kim julek persa te hande yang halo jang kata pastor ni kamne ki ongwat ba ni kristam am ngila tang de ngiru ka keteng jong blay ku pa blay kun diskus bi masem khot hande ni dengi kristam balik persa te namar kani ka mana pastor laban yang kani kani ka kitab hi amos ka basusi kolong bakini khunzal ya ke balapan kan mau ki bakumno kilat na tak Egypt hani kini gijuk ki bru kilat ya kata ki deno ya kata ka jinglong jengki ha kalong ka baar ha ka khot ban riyo hang tu harum ter jong ka tu ka khot ban riyo ko ong kumni ong trai namar lightly ki jering ki Israel sisa namar sotulingan pen phaino ka jistom jengki namar kila deno yo bohok namar ka rupa bat yo bodok namar sijur ki khulom mo ka jelong sting jong kata ka jinglong jengki kalong hodo kata bakim sungai ero te dale kata om tang kata ru ka dokot bakat ade ka batai yang tu ka ong bahan ri plai pendi yakina sada ka wan bat pla hukum yakina tulupa piong wajah tulupa kemud dan ka jing mahamar ta hang ni yakita nong tulupa bat kadami bat wat jule yakani wat julap ko majah kan ki menta te long bela batai menta mo balik ki bakan sa partai ki beri kejutan kalau ka reason ya ki irute hande balik padang tau trai balik tau trai pelong simi sibun ki namar ta kadau pastol batai menta mo kan jab ta kan siap kelambat kan deiru menta alangi ki bahok ni sala ki jumle But video iro hang kani ka Jakarta kalau nong ka basamo ba fika kren be yang kani ka banta but video i ka di haba pi shim yang tu ka khot ka ba khandai mo on show fi ka jingyap tram hare fin puli tu ki khot ka ba hinyo e ong kandan ka Jakarta baslap bandon Jakarta banum slap kada batai ru ka ong uda ong ru ali shabetel mo betul le palat segilgal pi video i be kini ka Jakarta ambo alai ja ulaya Syabong niok ke jingrong no kini di Jakarta bo alai ja uyat Bat upan benai ya kajing long hok handai hang ni menta kini ki wanra ya kata kajing kinia man ka step bat ya kata ke basipo lai singi bat tu kinia ya kajing kinia aingo fi kini bat kile pas no fit blai ya ke bu ong kini kile pat sau ta blai masi bat kan ni em ko bu ong ni pastor ban ai sau blai ngia nyo ngia ken ban ai syaka pertai ban yo entertainment la jong banle pi ke na kabantai la de kabamot ngim dan jingkan mdan jingken halo sistem be de bat uplay kadon ke jingken ke jingkli ke jingwo kababon bat kani ke de ke ba uplay ulang persya ukran joi ke jingjat ka Samaria bat ukran umahami kini tul papat hang ni em hapo Samaria ne hapo Israel hang ne kapot kidan kinong kran har kini kinong kran em long thik kumba batai ke sti Timothy ki basotanat benituk khana purskam om shu ya ka jingalap ka basisha today namar kata umdan shu unong itu lupa pinlungo no po Israel am hadin balapia am uplay usai ki syakri radba Elisha delu na po Israel begini kini gimana po Juda kini ki syakri ki radba sudah kini uplay usai ban pinayo i bakada kiuru lada hadin ka jinge pia mo ka Juda bat ke Israel am ke Israel ka kiu hadu ka paem wat ka ri Assyria ka tiang yang Israel. Hari ke Juda kam long hadu kata-kata. Ublei udah kentiu dah. Henry hang ta pat hak ba kenjamen sim la de kenjadok kentiu lo dong sedong.
kini pat kata kajing kentiu ki ong baik ya ublay ngin pendang kila klet no yang ke anjo kajing syakri belai kan. Tikila syakri baik kat bakimon. Bat haba kila kat kimon ublay uang ngah habon ra. Pi hang tu pin dapat heading Bible kasih ke ong pa. Kajing seneng sempat ublay. Belai seneng sempat baik bu isi yaki. Kadau kadai bu je bau seneng sempat bakin baik. Kalau ngum juru ya kene ke peteng bener jong abat jong hilang. Belai kat ni ke dan pek bentar don cakap slap hadu benda pelap. Hak cakap apa slap tu benda nomi tu. Terkong baik. Ngiu kita kacing yap tram. Kalau ngum ta. Hak kacing bedu bah perkhat mapi. Kacing yap tram ngan oi tu kacing. Kacing sei sok hadu katau kubi badi arteng kana. Katar pihak kili lada piong. Belai kini ke cia baro em kau we ke dei. Ngilak kelet yu belai em. Ngitip bahai. Ya kaban ong mo ka wei na ka jingbu jong khasi mo tip briu tip belai ngila kelet lut wat ita nganam kelet sepang ka jinget lo wat ita ro la kelet menta bad hang ni ka kadon tangan ni ka wei pindah pulih ka amas borok kendai ting nong ubadang kio badang her lei badang duna nyon sendon bakin kut nok sendon bad kani kedai ka ju ka bajia om tang ha ka jalla jongi om tang ha ka ri India jongi handai ke bajia salonsar haga partai. Dei namar kata ngisi ya benar ada ul fidalate wanwat benia ki secret society kita terter apa partai bepenia ye kejia be. Yakini ki kadau boleh ke partai kelak-kelak dia boleh. Kedai pastor. Ba piong shisha kadai keduk kata ba nginyo ba ke badai ban ai shu utrai nginyo handai ke badai ba wan ra nong yela dia pat ngimnyo ye kata. Lani ke bapiong mo ba nam ta kata entertainment lani ke ban penrius pa eladihi ban ainong eladihi nama don tai we ba kli habang ikran pang kata kajing bamsa ya ba kan don ba kan ni kan siya pai aduna yeng shadu sha jingtrai kan siya balet idon tai we bala kli ong kli sha pihi ki pastor yang pastor ya kan ga kam ga bangala abla aslam ha Handrei menta andang ala ban yo kata kam kiapan pisah ban yo ban tap ban yo kata kam bat habang apa sya amos rul nong ka basan hi bang yedan kala nong ka basan hang ni kada khot ka ba khat ar ngan pulis room ko ong kum ni bat kat no ki ba jur ki long ki pop jong pi ki ba penjenjar ya ki ba hok ki ba bamsap bat ki ba nyat no haka kerdop ya ki ba kerdu nalaka hok. Kemudian kita ya keren mo ba ki nongrep mentak hot ki lahak bandi tak no kita ki mar ki jongki. Handai bali na mar kadon kata ka jing knyot. Ya kiru kadon hi kata ka jing sha ban ben. Bad ini ru ba pan kata kamru bad i ong ba itai ba pan ya kata ka ba pan pisam mo ba bright kata ru. Kadai utanong pan ru isngolungo ba namari de iong yele di badi kristan kan badi kristan handai kini hi pat ki baya panru habaya de syakam ka jong ubele ki ya kalijing kali handai bawan ra nong yela de pade kim parkhat shu ki ya be kaban bamsap isham jing bha itaru ikli kani ka jing kali Setelah ikata ka jing kali but abang ya pek ya kani ka kitab ka jong amasiru barakawai abang ya puli kani kitab ka dunaba kabau belai Quran bagi Israel kilet ceki wipat ki belai. Hari wabun sian kade bej pangkata kabangil ong kajing bisar kabam hok de kajing syak kenyot ben beduk kajing jeng syak leben hagita ki beruspa. But bangi Isya ya ke baja ka por ka jong amos ngi iru ka baja hakini kisngi ki menta ko malai lam prang de jong ki pastor nadok meneh. But abangi pai pat syakata ka jing kali ko mafila ong fi nong basan khot ba akar ar kong pi ki ba penjenjar ya ki ba hok ba ki ba bamsak ba ki ba nyat no haka kerdop ya ki ba kerdo na la ko hok kamumut aba kini ki Israel haba ki yo ela ka jong keri ubleu la ai lupa ya kata ko hukum na ka benta ka gm ka jong ki kumala ong mene ba kini ki la lendet no ya ka hukum ka jong blei kim shum na sumarshu ya ka ktien ka jong blei bat namar ba kim shum sumarshu ya ktien ka jong blei kamumut kata ka jinglong hok kam don shu haka gm ka jong ki namar blei kumla kremene di pastor molong ri ong ba hakani ko por ki Israel ka kiu ba kamut kata ka jingruspa ka jongka ka kiu ba bar uberuspa udang ruspa bar ubeduk uberang duk bar ngi iru kini gisngi ki bamenta kalong syam ta
uberuspa, ubenang ruspa, berbeduk, bedang duk, uberuspa, unyon, ya ubeduk. Tadau bunsian kimi, kum kini kijing kikam kibam hok. Belai, namar kilaklet no, ya ublay. But ublay shwa bun ay ya kani keriem, ya kini ki Israel bikin yo kani keri. Ling ba Moses ulah ada penbenar lupa, ya kita ki hukum. Haba majid ya unong bishar kemun utau unong bishar diban bishar bet. Ya kohok. Pha nga ni ketin jong ublay na kitab Deuteronomy kalenong ka bakhan ri dekot bakhat pra hang ni ublay wang sipang ginong bishar bat ka jing bishar hok. Mentung halade ya kinong bishar bat ya ki rangba apo ki kerdop jong me baro. Ya ka bautrai bau blay jong me ula ayame haki jaj jong me baro bakin ya bishar ya ki brio da ka jing bishar bahok menom pen keryang ya ka jing bishar wat nyau shiliang khamat wat bamsap nama ka bamsap ka pen matla ya ki khamat jong ki bestat bat ka pen kelar dor ya ka ketien jong ki bahok bat blay ula ada ai lupa ya ta ka ketien kemun haba ki jia ki nong bishar ki jia ki rangba kemun kita ki rangba bagi kita ki nong bishar ki bishar hok na ka benta upat ba Bat ublay lo ong lupa ni wang menom pen keryang ya kajing bishar. Babon siya nakini kisngi pementangi iya ba kajing bishar kalong kebekeryang. Ngila ban ong aktin pareng ke balong partial. Keting ke jong blay ko ong mewat nyau silang khamat kajing nyau silang khamat. Ke jurba kini kisngi pementa. Wat bamsap ke mengyong ke jang bamsap ru ke babon. Namar ke bamsap ke pen matla iki khamat jongki. Kedesha ke pen matla no iki khamat. Ke pen matla komno mabalay ki kwa bet na benta yala dia. Kaya baki kiyo Kim Hun, kidang kuat susu, Bakata kare kebasniu ha. Teraba bun sinem ki beri beli ki long kumdi beli namar kajiman bahayam kanilam bet kebasniu. But hang ni Salman udah keren ni kani ka kita proverb kalenong ka benikong kedekot ka balai puar ong naba ka jingkala din jong ki babet kan penyap iki. Kajingman bah jong ka ki babet runar kan penjot no iki. Baik, kajingman bah ka penjot. Kepenjot kemudian kau penjot you beri kepenjot ya kajinglong kejong tu beri. Fiam namar kajiman bah namar kikiu kepenjot iki kum kini kan ban pen kedor ne ban pen keryang ya kita ke bijing bisar kum ke pengalaman orang kum kata ban bamsap. Tadau kani kadika kum bagi lakren baik kadika social injustice nak menta ki pat ba ki beduk bat menu balik kani ki beri ki betep you play. Kum lakren mene mo di pastor snat ba habagi kren habaki ai se ublay dia. Ki asu blay ki den nyau ya kata re ha baki pelut pat nak bentala di babon kim junyo bar kum jurung i kata ka kitab jong Amos ba ki briam ha ga kalau nong pra de kot kebesan ko omni pi ong lanu unyap no unai thamai bangin ya di kau bar kesabaton bangin ya penmi no ya kau bat hang ni kini ki nai thamai bat usabaton ki briam ki kwa bakin kloin bakin kot no wud balai makin sedang biang ya kata ke business ke jongki bakin laiu bakin la banya dia biang ya tau kau kemudian kim perkat syu ya kata ka rukom ke bau belai abu ban bu renti ban sumar ya kata ka ski ke jongki hari kila kwa no bakan shuwai no wud balai banelet biang saya kata ka yo ke jongki ban yo biang ya ka pisa ban le ben biang yo beduk Pajang tu kada keren biang kau bangin tiet iki beduk dak rupa bari iki bekerduk dak juti sijur bandi ya ke sendrum kau kemudian kile hadu kan ni beduk kemudian bagi tiet i beduk dak rupa ubeduk te tadi isu ti fiam kemudian la shu tiet no iki bakin long kimrau fiam ubeduk hadi ke port mla ban le isu ki tiet no iki dak rupa berkum juru kador ke jongki ti hakani tin ke jong blai ko ong ke juti sijur perkat kador ke jongki ke juti sijur ya ubrio ni hagi juti menta ngi laban ong ke juti ke kendor subu ke ni kiski ke menta ke berem tamdo ngi laban ong ke poi di polak bar ke batat tamdo hapo syajar kemudian ya ke jingem ke jong brio la nyo komiti juti be syajar bar kum juru bandi ki iki sendrom jingi kau kemudian kile ki belong kela kile ki ba pen syarayu blai ba pen wanra ke jimpitar ke jong blai ha ki kau ki bo di sendrom bar ki dia kita ki pai ba kata ada gajing bisyar ke jong blai pi nalor kata am ni yang ni ba kadon artli ke fi nashapo kilong bi kumta banle ki kam bi ijli ki kam ki ba isajmet akhmat jong blai ka ba shabar pat kata ka jing shakri blai ke jong ki kalong tang hakadak tading tau blai am ni nong besan de khar arway ke ong ki mani yu blai ru tang ba kadai tang dakadak tang dakata ka buspendap ru kom tading ta wong ai sing i ben ki jing khoi niam jong fi bat ngam sngo ba satia ya ke jing sang bekerpang jong fi ki pelong di sang kerpang wi ki don kita ki jing le niam ki jong ki shishaken pil aingu anga ki jaingu thang ki jaingu bam jong fi nganom pediang iki lem ni nganom nyau ki jing aingu jing punya suk de ki jing ri basnga jong fi to pen kan ria no ya nanga
ya ke jing sawa ke jing rawai jong me manganom sngap ya ke jing kan ot ki bela jong me henry to ai ba ke jing bishar kan tuit kum ka ba ka hop kum ka wa ka bislai trinta ka ba sapo arsap kile ke kam ke ba arsap kam ke bo blay udah isi alo kata ke jinglong na po kadai ka balong persyak blay be henry na sabar pat ani ka jing ikut ka jing ibiang ka jing ibes kadai tang ka sabar kadai tang kadak taraw ka jing syakri blay kadai tang kadak kim syakri ru blay haw mensim ka jing shisha syakri tang bersudap rukom tang bon supeni syakri perthai ya kata ka mangkarong ya kata ka jing itnat jong kata ka jing syakri blay ka joki bah khamat jong blay ong ban karo sok bakwas kadai kata mo persangai no kita jing rai jong fi oh ya rai tu mo snap te subang ki skor ndre blay ong snow kelut niki jing riu jong te jing tem te bela ong kam dan mining re khamat jong la film pat baik na po la fi syakri nga tanga kaniam gurukom ne tanga ta kadak bersabar ong pensange no kita ki barok ngamon ye kita ki jing khawai niam jong fi ne kita ki jeseng bekerpang ki jong fi abiang bos karo Kadesha pastor. Aku boleh sebut pastor ya kita ki jing pensai ke jong pi dan ru bakli ya kanika jingkli na kanika juhi ke lenong ka basan lesim ngau thu impat tep ha ga jingmot hang ni ha po bible ka ba tho kum ni ka dukhat ka ba ar po henrio hanrei pilara ya u sikut usiem jong pi badia ki kyun ki durblei jong pi u klur jong u blei jong pi ki ba pila thau halade te ka jingkli ong skong phase pastor ngamla ban skong thu ki de kini ba kumno ngi ya mani ya kini ki blei ki de manu kini mano ba de long siem ki siem jong ki kitab Isaiah ka ong siem juga jing sok siem ki siem udai bi ujisu ndre ki la thung siem yu sikot badi taki khun ki dur blai jongki badi taki klor blai jongki filat hawi talade kini ki man made sudah ki baki nyau bagi di siem ki pendan buram ya ki bagi taki jingle niam kini berkhoi ka kren sepang ki jingle niam taki dur blai ki bla shu thawi da ka ki jongki ban ya ka baki pendan buram yu blai bla thawi ki Kadai pastor ke bapi piong, ki beriu ki laya klet, ya ka ban syakri yo blai, ki lay thau dur blai thau no, ki klor kum ta ter. Hakini ki sengi ngi yo kata ka jinga pet. Ngi la klet no, pi ngi don tang information ne ka jing tip spang jisu. Ngim dan relationship ber jisu. Dai kata ngi thau dur no jisu, ngi mane no, da ki klor, da ki ai. Ngi mane no, ya ban ong ba udai jisu. Pi kumba hakini jaka mane ba ong balaya dia ta. Tiap hai Israel perbaki like lu nak ri Egypt. Ublay yaki ai likely ke benta kata bangi ong mo ka jutang ke jong Moses. Mo ba ane jutang jong hulum Sinai. Likely hakita ki an ke bu ai ke nongkong ke ka moral law, sipok tiliki hukum nang tau ai civil law kumno ba finia ya bat ki para brio. But hakata ka civil law udah wanra ya kini ka an ba ong ba Pimdei bende merau yala ki jong ki brio. Ki Israel. Omla ban long merau. Badap keren syah ya kata. Henry ke ai ke baki Israel kile ya kata. Namar balai kile sedang ban mani yakini ki wei pat ki belai. Kini di ki belai ki bapan jingkini aku mesikut. Bapan jingkini kelung. Bat uni u kun. Ba udai ke dur belai. Ba don keluar. Bat belai udah keren persyak ya kata. Hakata ka ritual law pat ya kibu ong minum mani kanu no dur ka badon ha beneng lan ne badon khendo kini pat kile lut ya kata baro handa ki kamela de ngide Israel bat kane ke ai ru mo ide banong kli wi ong ngamla ban sung thu ya kane ngait menta fila ban sung thu pe ya ka jing mani blai jongi ru kala dei no tang hakidak ki bersabar kong bai pastori ong mane ngila si bu yang si don jing tip sepang jisu ngim dan jing dai mo no sardon pi ong kata kadai bisa mo nambar bagi tu ki baro am ki dei demonic demons mo ki dei bet mensim kusut mensim pemban bete mensim pemkuat bagi origin jeng kini baro mo kawan ka tenrai bet nang tina po ka Mesopotamia mo ki bawan na sisi dadu ka por jong u Nimrod mo ki origin ki bawan na sisi ha kadang ya ki civilization le kadang ya ki por ki snam ki bedang mo nakaway ka ri shikawi kari ki
ki super atang ki kerteng henry ka kom trekam jong ki pat kilong kumju Ko origin ni jo ka origin ke super atang kerteng hadu ndal apoi ki Greek ru kalong kumju hi dal apoi ki Rom ru mau basically ki shembe ki jong ki Greek sudah hi ki blek thaw di trekam kumju Pagkala pa nang hadu dal kan ba sa kari ke jong ro hai India ro ma kini ki blek thaw bodan kan ni Kini baru pindah page ke origin jengki ke rekom trekam jengki ke rekom long jengki ke jenglong jengki kini kiju sudah hi baru deh. Kini baru kini bet ki galap long kini bet ki demonic spirits, memang ki mensim bamban bet hi, ki mensim kusut, ki mensim bam kut sudah kini. Ki ba replace no ia ke theology, dan ni ki ba bujli no ia kata ke jenglong belai. Namar ba ke jing temu jo setan hi nadu basdang nada ngipet mo do kitab Genesis ke jing temu ke joku ke dei ban bujli no yo uni ublei ubala thau yang ni dau ta ublei ubala thau do setan pan mo but penrung direct ya la dia mani yang direct tu mong na hari penlong pat ya ke jing thau jong blei ban mani ya ki jing ong ki jong u lan dia ban ko ongu yu dak ka balik persa ban bani yu blei ba em te tikadi kalong ha ka perthai ka bamenta ha ka perthai mensua bar ka jing persang kadi kata behi mo ya ka ban mani yu blei how man sim ba jing sisa Jisu umdi bu suwan syukran kai ya katu ka brio ka nong samaria bon sei kata kentian bon ong bet ba bau blei wa di kita ki mani ya u ha man sim ka jing sisa bar belai Jisu tip mar bu di blei ba yu i ha ke emlang ka salang ka bala alet no ki hajar senam ki bala alet no hakapor jong Jisu bar utip hakapor ke bansawan ru ki brio kin long sa komju bihi mor setan umdi uba kelano e ke jinglong ke ju ki e ke boleh na ru ke basdang ule hakatu kapor unle mentaro unle ya ke ju hi ya ke ban weng no ban bujli no ya ke ne ke dur ke jong ublei ubalong ke ubensim mo waktin jemble ke ong blei long mensim ti hakata ke jinglong mensim ke jong ublei ubrio po kwa kan ban yo ya kata ka jinghun bada ka boong da bangayo i kalong hun no komen sim ke jong mo tedi henta ke ba poi pastor menabi poi kata ke benta benda keren sepang kata ke jing yisna durblei ha ke jing sakri benta le yisna durblei ha babun ki benta bat di perkat dai kata ngi ong bat kalong ke bam ke bendai ke babakla mo ke babah sudah hadila dai pet bahai ke origin pat ubasna pat itu ke durblei udai ubam nget hiru yau tau blei ba ki kisna ba ki ong bodi blei jengi mo te basosi pat uni pat ubriu pat banget yau tau blei ba em ki ong pat uni pat di blei jengi te baru te roksna ru umget yau tau blei ba te kalong basosi ba kalong ke balik ran ha ngala bodong hakmat jong blei bat kadan ke jing sko ba ngang habau blei pet na beneng am ngai i ba usosi habau pet yu benriu wa ngala thau ni ubriu hakadur ke jing stream ke jong ma ba ni ubriu pat uli wat ban ya ublei ha kita ki jing thau ma bar ublei te ude unong thau te ta dau mo habagi pet iki jingthung ki baro lani kimrat ki baro kini kitip na sya e bekin liwat mo kimrat ki litip na e bani wat ka bam ke jongki ki jingthung kitip na e ban kejit ya ka bor ke jongki ma bekin yo kan ya ka ban peni ban sei so ti ubriu lawan no blei tingi di ban wat no blei mo ti haba ngipet ya ka di ka jingtho jong amas mo kumbanchu sim kelum lo ki baro pi amas uklam tho tang ya kini ki jat banriu Israel mo uthoro iki we ki jat benreo ti ha kitab Genesis nom khatsan mak la lupa ka jing lupa ba uble un bishar ula ong lupa ba ka ri Israel kan let ken sakata ka jirong brau saus pas nam ba di kita ki wiro uble uangan bishar tinggi i bahang ni kitab amas kadan ke jing bishar namar ka perthai baro ka we kadan kan ke jing persang ban pen i bo jisu umde uble ka target ki muslims ki target bo jisu umde uble ki nyam ki bami khla ka de ban pen i bo jisu umde uble te kadi jing persang ban pen i bet bo jisu umde ublei lani ngala bodong uta ublei bengi nginget mo ke bejuang ke jingit kristan bengi nginget ban pen i bo to ublei jing kristan umde ublei basisha te ke jingit science ka persang ro e katahi ban pen i bo to ublei jing kristan umde ublei basisha te hakado ka bentang ipet kadi be ke jing persang ban pen khlem yaw ni ublei bengi ki sakri hading itip ba kinom la ti hang ni ngipet uni amas wanra ai ta ke jing bishar namar belai kadi ke jinglong ke ban le bom hak lani ka ban bishar bom hak lani ka ban bam sap lani ban le ben yu bodok pi kani ka jinglong am kam di tang bo Israel udan ka perthai bodok hoi ka dan ni kani ka jinglong bat kibrio ki perkhat ba lada kile ki khon Israel ya kani mot ka jing bishar kan wanta hi khon Israel am ublei udi bla thawi ki turu ublei bishar ki tu watla kim tip ru yu tau ublei ba em ade ublei bishar ka ta ri ru ma ublei unom thau lani unom pet ken siliang khmat yanoi noru bar ka jing bishar ka ju kalong kum kata ka siteng sngi ha ka bamdan kono ka serni ba kata ka pedi ka jing long ka jong ublei ubalong ubam le siliang te un bishar ro dikini kiri
barok ka badan hak pertai barok kawai but nang ta de habaide be ke Israel pat namar ba ke baide be ke Israel phini i ba uji suru Ukraine ni ke de kentien ini pe hak gospel jong Matias mo hak lenong ke ba Shipau kedan ni kentien ba uji su ong hak khat basan uang kum ni wang ye kini khat an ngot uji su la pha no ba ulah hukum ye ki uda ong wat lej hak lenti ki gentle hak snong ki kenja samaria ro phi wat rung hari pen kham lej hak kita kilang berat ki belajar no nang Israel ti jisu pha wang ki klit chwa ke Israel balai ber utral ada bjit lupa ke Israel mo na ka kitab Exodus lana ko bakat khandai tin jong blek ong bagi kilong kata jaj benriu ko bekentang ka pembuat ubleu la prepare ka jaj benriu Israel bakini kin pen i ken ya ke image ka dur jong ta ubleu ba in takadau khang ikini uang wat di mani blai thau wat nom pertu bot wat nom mani ken kita kijing thau kijing long kijing maka sngi la ne ubanai la ne ki iki bo bleu la thau bo bleu la maham kita ki baro malaji di kun Israel bakin pen i ya kata kadur kejong ublai takadau bo bleu so ong te mo bangakwa bantam bernakel hapdeng jome bangan chong sa hapdeng jome bula ai kena kata bernakel baki kin yu i ya kata kaburam jong blai bat maki ken kidi ban pentip syaka perthai borok kawai yau ta ublai bu long kum no terau jisu ong kilet ya thu swa shi kun Israel ya lap shi ki baki kin phai swa bakin tela swa ki maki te hadian cho kata salit pa chiki we tengi i beki senran jong jisu ru ki le agam ta andala diang i sim bukhoj ka gospel salit syaka perthai borok kawai jadi entah bahkan ni kejing thok jong amas ngala bodong ke bapen lingkot iki barok mau kita kejing thok jong amas kadi bet nak perthai borok kawai barok kejat benriu borok kawai bar ka deiru nam ta ke Israel bar ka ke kejing hikai bingi yo yangi pat menta mo ling ba kan ka jing thok jong amas ba ngi i kini kejing thok jong ki apostle ma ba ki apostle ki thok kini ki city ki jong ki phini ba i kumba ki thok bet tang ki Israel hi phini Petrus ru ha ka kam apostle no ba Shipau Pini bau niru Petrus sedang perkhat baik bagi gospel kadang dia bitang kiju. Mah hadu boda poi hayang Cornelius so thu te do lai i to kajik tu pa song pleng ma ubli di bam junyo silang khamat ma hak to po dang so bitang nam ta Israel. Te kadi kajing tho jong amas ru babun kibri ki perkhat baik kadi bitang nam ta Israel. Hari kam tim ta Israel. Kadi kajing bisar jong blai ya baro. Mah bat pini hang ni babun kham bun lei kadi bi kajing penjat kajing bisar kajing penjat kajing bisar. Kadai ke jingle ke jong ubriu te ma kam dedi syu ke jingle tang jong kari hari pini khambun par ka tho jak Israel balai namar kari Israel kadai ke belajit ke jong blai ban pen mi ke nani ban pen i ya kata ke jinglong ke jong ublai ha ka perthai borok we te andala poi par kata semen thamai ya kata la poi syaka balang ma ka balang ka met ukris badai ka balang ka met ukris kan ke ban sei ya kata ban pen i ya kata ke jinglong sngur lani ke jinglong ka dur ke jong ublai ke di kebalang ke mat ukris. Tadi nomor kata bahawa jisu usai itu ke hukum balik jalap ke gospel. Dia nak kata open ke bor udah bensim bukuj, uai ro ke jing ai jong bensim bukuj dan sibuan ke iki ba ublai uai yang ite baka balang ke mat ukris. Baka dei kan dia ban pen i mentah ya kata kedur ke besisha ke jong ublai. Bat kam dei syuk ke Israel pat. Mo kidi kita baru aki banget hau Jesus Christ. Bat haduk mentah kidang dan sa kata kajing perkhat ba ublai dang kwa ban pen i yang perthai borok kawai ta kedur jong blai ling ba Israel. Hari nadu belawan Jisu kadi kedur bagi bini kadi kebalang kemet ke jong ukris ke. Tadi yang ta lada kajing bitar ke jong blai kawan ke khun Israel ha tu ko por ha baki mle ki ibu bilang kalau kumjur kajing bitar jong blai kan wan ya kebalang. Lada kam le ken ya kata ke ibu blai lap ha ya ka. Blai shibun sadon kita ki jing pensai ke jong pi. Bat ngangai kadi ka jing pensai jong sadon ka pensai ro ka wi ka jing keli ka bapi pila ai dan apa deng jong pi na pi keli pi ang how to pastor ka jing bishar ka debi tangan ta ki kun Israel ne ya barro ate kani ka jubab i sadon ila ai kala pensai ro kani ka jubab jong ka jing keli ka jong pi ngangai. But dang don shu ro pastor bala keli dan iwe iyong bali pastor ka shabang apai ka don betang ka jing jenjar. Namar ba don hang ni ipen kermau pat yang aban puli nak kadika dekot lenong ka basan hingi dang don amos dekot ka ba khat khandai kong kum ni kumju kumba ubre ula pet yap na using te ula ya kendu bat ka dingim lani ula rung syapo yeng bat ula shan dalaka kti ha ka kenro bat la pu ubseng ya u isngau syambet kumta be ha ka GM ka jong e ngi ju ong mo bok ting ka singi ru ngi ju ong pha da yeng ru tengku da shong ru ji believe tip kalong kumta na mar bahok palat kababol ka ong igat agi jinjin jar bahok kilong shibun
Hendrai mat pu tu sen berwan tu sing boleh hawa khado i be jing job hipat ngi i ke buram. Tu tau sing bodat ke beniat juga kan hablut. Sen bopu utau yap no ke bopu sen yu pol. Hading in khong tu i. Tapi kata ngi ke bangai dawan kal bawan lum lelai re namar belai ke jin jar hi baru ki bawan ngi i be ke buram ke jong belai hadin. Bangi i ke bor ke jong belai ke jing pelat ke ju ke deliverance ke jong u nak bentar kita ki bahok i bam hok am tip. Iki bahok tengah tip. Baga jin jar kawan shibon nam ta jom ki hendrai belai u pelat yaki nak kita ki jin jar barok. Kata kadai ke jingkular na ublay yaki banget. Yaki banget kadai don singru, don dingim ru, don senru. Kan mau ya dingim hakapor jung Elisha bagi pendom lundum tu ong wan dingim. Di kena kiap, ndai chu kena ki di kena bahsamla. Badang kisamla, ndang ta ka Bible ka batai don sing, kamau hakapor jung Samson wan sing te Samson tu kat baik. Em kadang ke tu ke bentar bu thau sing itu nong itu lupa belum lah. Agak por ke jong Jeroboam. Ba pen Kenya ka ai ka bong ble men lek pai shu men dei man ba mi ai. Wi thu lupa ka badai nang kong haka benta ka ba arpat unget no itu temen nong itu lupa bat hangta pen Kenya yap. Ladangi pen Kenya tin jong le kyong ta kyong ka jin ja. Fitip. Sutho tangan ni gawe. Ka jin ja ka wan nam ta ka burom ble. Ngadang sehap ya kani gawe ke jingkran jong ni we shak pri ble ngastonap ha ya kani kindat ngan wan ra. Kata ka day syapang ketu ka beriu ka pang mi snam khalar snem. Bat syapang Ujairas. Pindapet ba Ujairas udon ha ka jingkar ke ba uji su de ban point of wood sa ka yeng ka jong u. Namarta ka khon ke jong u pang jor ta tang ban yap no hi. Da point no ni ka mo lalat em. Hana pindapet ka jingle jong jisu long su ki jai u ki seran ro ki bot len. Pai ba ro ba bon ki pen khap nya pi das kumar tang dak kiki ta nya kali da block am jing so ba ong bai baro so ba skilot. Kum tang am tip sarai jairos sarai nong tau ni jisu bole ski jai. Hari lem nom la man pet. Jai umdan ambulans. Dari badan ambulans mentang trai jairos la pen ambulans jisu. Wot dia li siang. Hari umdan long tenta. Hapadeng jo kata kawan so ni ke beri berpeluit berperslam jisu. Kata ka de baka kata jisu amono bakta inga. Ngapa kata de super kan pede manginang ni besong jairos. Trai jisu jo. Ya be roi skuli mano. Mano badai. Harai bi ke jing so dom ke jing so bital. Undi udah kapan naik. Nang taki pai ba. Harai kadang ni ke beri ko. Denga balakta bangayok kia. Fitip. Kani ke pelong ni jairos em. Habang lawan ka kubor ba ka kun ayap. Ung nai pen wet show, nai pen dik show yau. No hikai. Hendrai fitip Ujairos namar ka layok ngoi itu testimony. Kabus ma. Kawan ra itu ke jinget dah. Kabus ke jeng. Kalau dah terai ulah berlek ya. Kani ke beriu. Kabah kamtip ka kaman kot ka suktahi. Ngali balawan kot. Bat findalengo hang tau jisule no fitip. Ya pai ba open sangelot. Uyalam tang langut selahan. Allah biang fitip baro. Bat baro ki sangelot. Jisu la poi siang jairas. Fitip. Teng kalong kunjuru. Ki jinge haki jinge mjuki banget kawan bapin pla ya ke borom jong play. Hari ke jinge ya ki banget kedai fefin kan mau bau blay i ya pi kala bomat no. Handrei sebentar ke balai pat. Ke jin jar pat kitu ki bala tip ban pai sho blay lada kim pai. Kidang jot berkidang jot. Pi using pila ban pet. Na dingem pila ban pet habau sen upu nagabi shafin pet. La tip back bahaban yap. Ya don ro ma pi ma mdei tang ini don ro no pi ang char pla pe yo yet yela dikin kapop. Kapop ka bakum lo ka don. Kala ka bamot pai so blay. Yo ngani di ka jingkot ka jong blay. Banwan sa ka jingkala bamot. Namar ki jinjar ngi babon na ki bro ki pai so jisu namar. Ba ki yo jinjar pai. Pi teng ka di kata. Hari ya ki bahok pat kawan ki jinjar ngamong pi ngir nyum jinjar ngiru don jinjar. Hari man ka jinjar yo ibu rom blay. Dia kata ngitak si don jinjar ngi ngi ke promotion. Ngitip baik je kata nama ngipen benar dah. Ngipen benar ke promotion ke don hanjang. Handrei kita pergi beri kat dan jinjar dang sobang si sobang berle. Baik aduh yo du lah kejong kecing em. Tadi kata yo kadai kecing maham bro epi. Mo belum pastor fair pi on. Kadang-kadang di pastor ini ibu itu like kan pastor uji su ta. Yang dia banget ulang mau siang, yang banget ulang mau juntut. Mau juntut. Tengah tahi.
ada kim nget tak mut kebang pastor mentahi kacung mentahi jinja kawan kita kam ya banget tak kalau jingker ku ki banget jing ya sudah jing ya ade handai ka dei ka wan rabe pa ka pan pai pa ki shau try ngai ki babun apa dan jong people ya ma jingker ku pi yo ki juba pi ba people akli ka bayade benta but ka kitab Amos kini ki dekat baro ba ngila ya pe hang ni ba ngila ya ngap ha ka dinga por ba kini baro ki dei pe ki jing maham syakaban penbait no ela ka jing em ka jong ngi iwe pi iwe habangi yo skok tinga jong blay habangi dei shisha kita ki bala yo kata ka jing start ading la yo kata ka jing khot na tinga jong blay ban ko ngor ha kita ki jing khot ban penbait ela ka jing em ko bangala pulie anaka lunong ka ba san khot ba nriu ka khot be ngi ya ka ban wat ya utrai na ba habangi wat ya utrai da shisha utrai ru kular ni yo ban shem ya u yo ban ikan do ban shem bat u na mar ka tiga jong blai ko boong ha ka dukhat ka ban riu pat ba yo ba un mi no kum kading na mar ka tiga jong blai ko ong ru ba u blai jing hoat u ba dap da ka jing e u ba le isen e handai u ba long ru pat kata ka ding ka ba bamdu handai to wat ai ba kata ka ding ka jong utrai kan bamdu ingi handai kan dang yai pen rehem ka dang yai pen plu ingi ka ban shakri u kat bagi dang don ka por ngini ban wat ya ka khamat ka jong utrai ban phai shu utrai ngai ti ha ka ding ka por chei pastor ba in yo ri ka ban duai ngasngo ki ba bun ha ka ding ka por pila yo sngo ka ni ka htien bat ka don ka jing ta ha ka don ka jong pi ha ka mensim ka jong pi ka don ka ting ka jing ktik ba le si pila don ha kita ki benta ha kita ki jingle bamman lani kita ki ki ba pesngo si utrai hani pila yo sngo bangiran kaman phai no sha utrai ha ka ni ka por bala da pi ai leng ba ki jing jar ki jing ki ba bur ro ha ka gm ka jong pi ka di kala dei ru ka jing pesngo sha pi sa shi sien pat banwa de khmat ka jong utrai kat ba udang ha jan ngai ti shi pastor ka por ban duai nam ta jong pi we ba ban kar khur ingi lang baro kulish bon gongros ni kren kan ni ru ka daw ka long bangi e je pi tadaw ngi record kan ni ngi kren kan ni na ka tin ka jong blai dei bangi penram no hendrei bangi e je pi ba pin yo ya ga jing pelat na ga jing penram ga jong blai bat na ka du jok ding ka bom julep i khot ya fi shaka jing kala ka bomot ba fin e no it ki blai thau jong ne ka prothai ya ga ba le se ki ta ki te ki ko mi ka jing mut per khat ki jong fi bat pm ha ka ta ka jing im ka ba kum ka ta ya ga ba long arsap akhmat jong bri ba khmat jong blai tani da try kwa ya fi ba fin pai no menta hi ba num pen slam le ne wa num pen up you blai mar try kwa ban yu i menta ya ga response ke jong fi le ne ya ga ta ke jubab ke ba fi jubab ya ga jing khot ke jong blai to pa fi shu blai te fin em lem da kum ta fin jot ba ga jing jot ka long shakata ke bam la shu ban chna ba ngai ani ke por ba ka por ka dang don ni dwai ngai la da ki su ki te fi kinun gi bot jing dom gi dang te fi kin de kut men ta hi pin long gi belai loi how Jesus Christ pla yo sngo ka ni ke jing sha ba da fla i tho i ke jing sha kan plai loi ya fi ba ba khon u plai loi ya fi u Jesus belong tien jong blai abo plai loi ya fi fin long balai loi da shisha ini dua ini ke por menda try ni ke por ni dap da ke jisungu ob kraw me try me yo me kren kat ni ke tien ke jong me ke tien ke shisha ke tien ke ba im ke jong me ke tien ke bam jukala blai bangi kren na mar bangi ie ki ni khon ki jam me la bo ye ke ni ke por ke ba kodor ke por ke ba kerpang ablai ye ke bangin kren shi ni khon ki jong me ye ke ba kin yo ye ke ta ke jingta ye ke jingpen kala ye ke jing em kabala pintamai da omen siem ba khoi ngadwa ye vi ba ngadwa ye vi kong kalong ye kalong sem go jong pi lada kano ka ba ijli landa kano ka ba isi khmat jong ble ka dang don menta kan dukut no menta kan kut no sundan nado ni khlimat kata ka ba khoi kan wan no try kata ka ba janai kata ka ba hok kan wan da Jesus Christ ban ma uhi in pintamai fi kum ta lada pi don ha kan ka por ye ka men siem ka ba kwa ban kala hagan ka sngi ka jing kala ka wan pakum ta ei bodan Chris long jing ta but mai ka ki barim ka du no akmi ki ki baro ki jalong tmai ka dwai nga ku pi na do men ta ka sngi ka ba tmai ka jalong happy pa filong jing ta but mai filong breu but mai ka breu ka but mai
Duduk mentaga sengi pinlong kita ki brio ki bayo ya ke jiro no try. Namar vi pensong bahaya tangi haga kerteng jisu. Ngeduai ngedeker ku fi. Bat ken mau bala tho ya kerteng ke jong fi. Haga ni ke sengi haga kitab jong ke jingim. Bali ka barim borok la pendam. Ya ke ige mencoba borok kelakut keladkut. Bafim saram syuk eno. Pim dan syuk ke jingim dai batno. Dai baru Jesus Christ nadu mentaga sengi. Haga tengu jisu ngeduai ngeker ku fi. Amen, amen. Tran kerku yepi sawan shibet ru haka por khatwei baji hamolai nong kwar ngidon gijing shikri bat kum ju ru sawan shibet jan miet ru hang Fortinet prayer center opor nong thamai nong kriam kano san baji jan miet bat shibet por khatwei baji minstep tran ku yepi senangi pet ru igi kubor ke bangi pelat naka sengi ke kubor step bagi kubor miet ru kubor pareng kubor kasi kibabun gijing rwa gijing ro gijing menikan maru nam ta ki khon jong phi ka don ka kit zo channel ru sa pet nang tu bun phim tip ri imat nam ta ki khon jong phi ka don ka kit zo channel jong ka Fortinet phila ban i ki khon ki jong phi nang ka tu ka channel sa ko ru ko am tip yu phi ba ka form jong ka kasi Bible school ni la pelat ta ding ta la da fi don ka jing alam fi don ka ta ka jing snow kwa tip shu you ka tin ka jong blay ni pen shlori pi pen shim ni ki form man join ha ni ka batch ka batmai menta ha ka Fortinet kasi Bible school anum sngap ino na tip soi tan kwa be ban ong nai let ne wat sngap mo fi sngap ka sur ka jong blay sngap ka sur ji pastor e kwa bangi kum ki pastor ni kwa fin san fin tip yo ka tin fin san ka tin fin long ru ka daw jong jing ka khu ba ka jing ment oi hi ma ka jong blay wan shim no kloi ka form na mari ka batch ka batmai ni sas dang no na 2 September. Sagawai da kajing pintip, hidap da kajing kemen, kaba crowd do kata-kata, bada kajing ke jong blay, da kajing snai ke jong ngila lapan mi ini ka film karam, ngila yo ban peni shlong, kum ju ngila dapan peni po jawai, samenta ka kinting ngin peni hamai rang, hapo pendam yong haga tirot sing Memorial Hall. Ban ngangai, ka tarik kwa bantip, ka nyau pratarik jong ni banai August arajar arpon rio ka timing kadai sangap ha khatwei baji si baji steng sau baji ban rio spwa jan miet wan khat I perlok im non pisa pentien pi atip virus pa abet pok ta kada ketawan ngin saya kendo hagita ki singi wing yo on pe film bleng korku I vi jan korku ka thank you Jesus amen